Kaching bumdan ka an ban khanglat ya kaching kentiap seng kit khot ka yeng da bar thawan ka Khasi Hills Autonomous District Council KHDC kalawan ra kaching yami chingirung party ka bi shong shit ba hai khindat to yaw baladep kirong ba bang pech football ki amba kaching yirung ya phat party kalong ka yaw ya de player ki club hakilempong football barat ba ka ba Europe standard to kan ibnai ke election chino mikmat ka yeng da bar thawan ke jala me khlaya house nam arjar fly kalapin lang ki MDC ki baran chintmu gon ya khonik election MLA ru bani krat na koi party shakwai pat kidak kishin ki pawru ba chingphet ki MDC kan dei ru chingphet chu KMLA balit penesno shakwi party hashwa ga election house name arjar fly ka National People's Party NPP klayo ban khring hadu nrungut ki MDC uba lamprang bla uba bachop pengrup ba fandin che lakadong ki badai na kaseng kongres uba tibor pathau na ka UDP ka kong Magdalene S Maulong na ka PDF ba ka Kongres Mary Kharpuri kum ka MDC klemseng na ka yeng balai phongut kit khot ka NPP ka badan menta khadar ngut ki MDC ka karshan ya ka UDP ka balam khma di ka executive committee bada uba Titus Khan ku chief executive member ka UDP ka dan menta prangut ki MDC ba dangshen klayo ban khreng yu ba balachi rani na Kongres ubadai MDC kanong po ka Kongres ka badan nakaliang persya kadai ka bladu nang bha da kachingphet ki MDC permenta ka dan stang sangun nang ta ka HSPDP ka dan arngut ki MDC ka ba laingut ki MDC klemseng ki kanthop yu ba lambor mangyang uba latib langkar kungor padu ba bat scam ren tathyang handai ta dadu ka ni khlemat ba mi ini khubor kitolong khubor ki thu MDC na laban moprem ba mchelwan kar ulaban ino ek NPP ba kinyat sngi unsalai penyeso no shege UDP dangshan khatsau trek yong arjar puar KDP kala pengklan yang cingtrai kam jongka hamlim constituency pat bon keno ket kam NPP kala phat no KDP rengkat kidak kishin po ba mitchell ru unwan buat na dien jongki